Dang mynha kine ki 9 taïew ba la dep, ngi pynmih shaphang ka jingmih paidbah ki paid riewngeit Khristan hapoh ka ri Iraq ban duwai na ka bynta ka ri Ukraine bad ka ri Russia. Bad ha ka thumbnail phi lah ban ïohi ïa iwei i longkmie iba riam jaiñ kyrshah shiliang kum ma ngi ki Khasi. Bad bun na pdeng jong ngi ngi pyrkhat ba ine i longkmie i dei i Khasi. Hynrei ka jingshisha ka long ba ine i longkmie im dei satia i Khasi. Bad kane ka dei kawei na ka rukom riam tynrai jong ki jaitbynriew Batnaya, kawei na ka jaitbynriew kaba don hapoh ka kynhun kaba la khot ïalade kum ki Assyrian Chaldean hapoh ka ri Iraq. Hangne phi lah ban ïohi ïa ka Miss Iraq jong ka snem 2021, kaba la pyni sarong ïa ka riam jaiñ kyrshah jong ka. Bad kane ka Miss Iraq ka dei ka Ran Sabi, ka dei ruh ka Khristan na kane ka jaitbynriew kaba la tip kum ka Assyrian Chaldean. Ngi tip ba U Blei u khot ïa u Abraham napoh Ur, kaba hap hapoh ka ri Babilon, ïa kaba la tip mynta kum ka ri Iraq. Bad la kha ïa u Abraham kum u nong Chaldean hapoh ka ri Iraq, hynrei u la ïap pat kum u nong Hebrew. Kine ki jaitbynriew kiba don ïa ka riam tynrai jaiñ kyrshah kum ma ngi ki Khasi, ki im bad ki shong ki sah ha ka nongbah Mosul, ïa kaba la tip mynshuwa kum ka nongbah Nineveh. Ngi tip bha shaphang kane ka nongbah Nineveh, ha kaba U Blei u la phah ïa u Jonah ban leit ïalap ha kane ka nongbah. Bad kine ki jaitbynriew ki dei ki trai shnong jong kane ka nongbah Nineveh naduh ki por hyndai hynthai jong ka Testament kaba rim. Kine ki Assyrian Chaldean ki dei kiba la kylla sha ka niam Khristan naduh ka spah snem kaba saw. Hynrei ha u snem 2014, ki lehnoh ISIS ki la kurup ïa ka nongbah Nineveh ne nongbah Mosul kumba ngi la tip mynta. Bad kine ki jaitbynriew ki la saphriang kylleng ki jaka sha ki ri jong ka pyrthei kum sha ki ri Europe bad America. Ñiar eh ba phin shem ba ka riam jong ngi ki kynthei Khasi kan don ka jingïasyriem bad kiwei de ki rukom riam jong kiwei pat de ki jaitbynriew. Kum ka nuksa, ka rukom riam jong ki kynthei Garo bad kiwei de ki jaitbynriew hapoh ka North East India ki kynrei bha ha kiba bun ki ri jong ka pyrthei. Lehse lada ma ngi ruh ngi thaiñ hi ïa ki jaiñ kyrshah, bad lada ngim thied ïa ki jaiñ kyrshah ba shna ki dkhar, khlem pep ki jaiñ kyrshah jong ngi ruh kin ïasyriem kum ki jaiñ kyrshah jong ki nong Assyria. Ha ka put ka tem ruh ki don ki ksing bad ki tangmuri, bad ha ka jingshad tynrai jong ki ruh lah ban ïohi ba ki bat ïa u syiar. Hato